Nadu banga ya shong bad phi khop khop phi shong phi da le tipsni pinda lapas ki jing hi kai phim ju khan chu ya unong kamai tang shi kintin bangan keren manga phi persat pikir ho la kum ukla oda kum no shishangan le yang amenta syaying kur phi be kamai jonga lathe shapi syapo ying kur ngahapai teli remote control dehi mapi marjan marpa kitip kiyoi menta arpos nembaya shong bati katulap jonga philai shimhi ki jan jonga na jingking mod pran da isli pardri shabalek bawan rekat pi ai bun sin yanga ngaru ya pi ngam das ngau salia sperpat jonga shibun kidan bye bye katulaka jong kaman jing bhabriu jong phi kum kamis India ngas ir thot thot yo don ba ibha shabi khruaj kat pa phi ong phi pat phim salia yala ujong pocket money phi shu penmang yo phi thun rei nga ai kat phi ang rat kat phi ai bun sin yanga ngaru ya phi ngam das ngau salia kemu aktor ngan shumenta bye bye katungan ya no shua aki tu ki por ba ai mon ya phi keleng phi shang kum turis taksi ngam la sha shu ya ki kam jong phi reksona saban ngan saj ya kikti tang ba phi bhabriu phi dan kespa phim ju khan ko riu pa ubala rekat phi ai bun sin yanga ngaru ya phi ngam das ngau salia kemu aktor ngan shumenta bye bye katungan ya no shua rekat phi ai bun sin yanga ngaru ya phi ngam das ngau salia kemu aktor ngan shumenta bye bye katungan ya no shua